ki pulit ka Ri Bhoi klayo ban kemno yuwe ubrio ban ka jela Mizoram badu basa ka we ka jaka baruda Ri Bhoi pada ba ki pulit klayo kem yote ubrio klayo ruban kurup dikhi hajar ki kuli ki we ki tiar ban pendan kam ha ki tiar siat lam bat ki we la kem yote ubrio ka de hadian ki pulit klayo jing tep ling ba katanat Sintiat jangka military unit of Eastern Command kila ai jing tep shi ki pulit Ri Bhoi halor ka jing dan we ubrio budan kiti ha ki kam shalan bi a ni ki tiar siat lam bat ki we de ki kam runar habalayo kem yote ubrio klayo ban kurup hadu siajar sanpu atli ki kuli ka sulai AK-47 nyotli ki kuli ka sulai LMG nyo point ripu ar ka sautli ki kuli ka sulai INSAS lai atli ki kuli pistol uwe tear gas uwe hand grenade ka we ka jakat hab kuli jaka sulai NSAS lightly ki magazine jaka sulai AK-47 ka we ka tingam jong usniang klau nyotli ki reng jong kisir bat scale lam bat ka senrong kli jong ka scale lalu kata ki pulit kayu ruban kurup hadu live south li ki stam seal baute ubrio lashna thok taka pendan kami kitna trekam sarkar bafer hadin ka jing iohkem yote ubrio ki pulit ki register ka kes khana para police station ba ka jing toket ban lab dien sikiwe pat ki badan kti kanang ya chkhman सर और हो सकता है नहीं हम और देखेंगे सब चेक करना पड़ेगा या वो सलाद तो देखो